si bangin I ke company Dorba akan di ke kenti ke pemerintah I nalor bakari ke Dorbar ke belingkot tam ke Dorbar mang tengka ke belingkot tam tang news yang I ki private members bill ai tang RC private members business New York tang RC nalor baki ai tang RC saka por ki ai tang 10 minit bangin keren kum haka governor's address mo bangin tai nang tang iba what ya ka budget ru ni yo bani tai tang lagi kenta le si hang ni ru kin sa ai ko ni tang 10 minit te fikir inti ni ma ban ra kum no ya kita kimat ki bangi ko bani keren te kani kalong anti people kalong persya ayu pai ba kam long democratic la ni kam long kat kum ka senchar pai ba la shule don bor kani kadi ka sin ka baning kong kum MLA bang experience ya ka kum kani ka company ai dor ba bani la bani ka buj jong ka sarkar la penong ya boro la hukum ngam aratin ya boro ki MLA ki badon ya ki bobon ki MLA ki badon hapo kaliang senchar ba kini shim ta wa ya ka motion ka bam ya ha pat ka constituency ki jongki ka motion ka bon ra i baroni ka dei specific i ka malem constituency kadi ka sin ban kong ba speaker u aina re ju ala ba kin ra i ki wi pat ki jinge jinge constituency ha ka motion ka bala ai do u MLA ka bala specific nam ta ka to constituency ban ni I kumno la penkut mardor klem kli klem pan jimut na ki leader jong ka opposition ha wi dei pat kumno ban penjalan ya ka por ban la persyak ban yang re ngam yo la ban keren I shim sngap bat kani hing I ka dei tang ka jingthu ban kiar ya kani ka issue ka badon kam tam ka ba ngira bat ka text ka bang la submit hi ha kani ka how assembly secretariat kalong bang ini discuss how to put on hold ban pin sange no ya ka jingtrai kam jong kani ka roster system retrospectively ka bamut nadu new puar hey tingi don I ban ai jimut ya ka sarkar kenapa kanum kata ya ki kon samla jingi ki ba apply jam tikani kalong ka jingle kalong persya ya ka sur ka jong pai ba bat kalong ka jingle don bo jong kani ka jong unong punya jong kani ka jeng dorba ki sni motor no yam taksi lak pen kun dot state bat mental lak pen kot lem extend wat tangi ka por kita kisni kan san kalong ba kanum wan kani ka motion ka ba don kam ka bangi ngila bo bani shim bata bakata ka dei ka roster system ka ba ka sarkar ka pentri kam ka ba kata ya yangi syagani ka dong ka thai